kubor nakaslem jong unongsan Hima. Hima Nongmynsaw imship hakasi jan klayo ban Thung Biang yaki Mawbynna ki badan hakasnong mawdiang snam jong kathan langpi yaki te ki Mawbynna la Thung Biang hakajakai kablatip kumka semyaw kita ki Mawbynna ki de ki belakalan hadim belashak penjular haki hati klau bat ki bor kamaryang yaki ta ki Mawbynna la bo ningkong na ki long shwa man shwa bat ki sim ki basan shar yaka Hima Nongmynsaw yaki lai tili ki Mawbynna lai dan lang ru acting sim ka Hima Nongmynsaw upa flowing sim nong ba secretary ka Hima ba Jonas Shang lamar ki kurkan thei ki belong ki noyo patang ya ka Hima Nongmynsaw na lord ki wepat na kalyang uba pa flowing sim nong ba blokan tu ki khod ki hajar ka Hima ki bayat bayang na kate ka jaka bla Thung ki Mawbynna ba kimdi ban punjat yaki marya kini ki mau ada ban suit balapan ketang yaki mut yung kini ki mau kabaka ne ka chet sim ka ki Thung ye kini ki mau mentani yo I ba hang ne ngi don likely kini ki mau une udai sim banang kong ubadai ka khun nang kong jong ka chet sim te une ubasin syar ya kene ka Hima ka banang kong hadin ba ka mi kala ino ya kene Hima bat un hier un sim pateng hi mau hanre ha ka por bu sim mau ha ka por basin syar parang ha kene ka jaka tim pau sano kin sensar hi ya ka Hima hanre usim ba ar kumju usensar ya kane ka Hima tim pau sano omdon ba ai ya ki ka authority omdon ba ai bor ya ki hanre unlong bet kun kum usim hanre usim balai ha ka por jong sensar jong Elizabeth Queen ba sensar ya kane ka ri India ars pasnem mau uyo ya ka authority uyo ya ka senat na Jesse Hopton ubadai governor jong ka North East khasi jantia wala pun ku bor ya kum usim jong ka Hima Nongmynsaw kawe kabak khadu kum ka jing maham ha kum kat kum ba ka Hima rengkat batini ki kursim abag ngedon lang hang ne ngatharai ba baro ki it ki Hima laki nongwe ki nong ar ngi ai menta ka jing maham kum ka jing penbena ba ombit ban omdai ban penjot lane ban penpra iya kini ki mau ke Thung namar bakane ka dei ka nongrim ka nong kerti jong kisim naduk menswa haduk kini ski kirong kita kisin ba pen sa jing kan mau iya ki men barim jong ka Hima Nongmynsaw